Te kat manang mi kisngi hinang suthu ya kajing piat joko telang ma. Te aingo pat nam ta kamun siem besyirhem ke jongpi banya wan sya kajing syak rilang amar ka jinge slok ha kajing seng kalongkum ka jing thang ya ki loading ban perhem ya kamun siem ke jongi tang marui hoot ngala ban syakri hayeng ngala ban duai đấy dan ki bong ngala ro ban siem ke jing hoi trai Andai kebakum kini jikri pat kalong kabaran kam angit skem baro pi kibalai wan syakni jikri pisuthu ya kajingnon kam jong kajing syakri lang kajing seng lang kebakum kini aingu ublai namta jong pi baro ki bala syumkhia namta kajing san hagamun sim jong pi da kabapi wan ban syakri lang hagajing seng lang jong kabalang na kapor de ai keblai nam ta jong pi ki prabangai baro ki ba sejorong ki ba sepo ki ba syong ni kapor sai sin pat haka keteng kebatiang tam ke jong trai jong yu Jesus Christ i pastor lam kmat jong i pastor Yumanli i don ha kabalang hasumer maulen mata kasingi dan kajing syakot bani dan mentalang ha kajing syakri bakerpang ke jong ki nagam ta kajing itu cucu jong kabalang ya i ba Frankie rani haga jing pendep ke jing i ke jing pulih ke jing kuburam ni bai pendep syu ke jing pulih ke jing i ka MTH idang syudap te mata kasi dan lang program hang te po sumer maulen kani ke long ke jing pendep ru na ta ke jing pen mau i sister Laila Res i lapha ke message pi ha ka group baro kino hi kai Sunday school pa menta ka janmet ha ka pon riu siteng kandan ka meeting jong kino hi kai Sunday school Aingu ublai bangi layu aban pelong ya ka Sunday school nado macam tiau menekasi ki kena ki layu aban syang ha ki kelas bat menta ka janmir kedai bangi nang ya penbha syusyu nama ngila sedang biang te ngi dot kam ya kani ka meeting ba kino hikai gen ya suthu ban ya wan ban simkhia ban platform kenang drisiteng ka mumut ba dalawai ka jeseng samla te punya poilang ha ni po yeng mane nam ta ka ni meeting sibet janmir anget pi nangye kan mau bah ka jing hikai ka bangi ai ka balang dai ngia persangkat bala ba poi ki don ki Bible study jong ka balang ki don ki jiseng slok ki ba pelong ki kieng ki ba piyo jing hikai but ngisim ru ya kalat ban ai ki jing hikai na ting jublai nang ne na po ying mani man la kasing kong jong ka yo nam ta ka jing suthu ka ba kham berhenti ka ba kham biang syusyu da ka ba ngisim ya gini ki kitab naga Bible te hagata semem tumai i pastor Klein i hikai naga sti ke jong Jacob nangta nalor kini kadon ka kitab Genesis hakaba ngalayo man sedang ya gini ka kitab haga jing hikai nata i elder S Dekare layo ban hikai nangta nalor kini pat ki kitab ke mangisim ke don ru ka jing hikai haga bede ba ka syongkha syongman ka subject bajusim dari pastor Chaki Majau bat kumjuru kadang ru ka Sunday ha ka bangi ai la luit pat ha ki nongkren banjiet hi ki subject banya sam na ka ting jumlai nam ta jong pi te ha ka ni ka si mum tang ne phai byang se kitab Genesis gomong ong ha ka tu ka jing kren ka ban kong du ong kum no ken menta la dai ban pule be ka jing pen pau mo na mar ba ngi so ba ka persai ru kala jan wai hari ngi pule byang pat ya kitab ka sedang dai ken mau klem da tip ya ka jing sedang mla ban syupen kut mo jingkut ba jing sedang hau blai hi kadai kejo mo jingkut ba jing sedang hi hau blai kaya kadai hangjo hi kawan hajo hi nama blai ublai jogi de ublai bai i ya ka sedang na ka bakut pa ublai jogi de ublai belong sabar jong ka jing sinchar jong ka por pa ublai jogi de ublai bai i lut ya ki eke baro ha ka siklip mat ta de ublai gowang yong ublai ba tip lut ya ki eke baro ublai ba sungtho lut ke baro ublai uba don he ke jaga baro uba dap he ke jaga baro bat ublai hi udai unong thau ya ki eke baro ko mangilai rwai ke jirwai ublai ula thau ula seng nong rem ya ke pertai ula seng nong rem ke baro bat shwa jang taro dai shwaban seng nong rem ke pertai ru ka ik ba kham khrau shu ke dai ke jing ye ke jong blai nam ta jong apa jong pi ka kitab Genesis nong ba ar balai kinong hikai Sunday school ngai kila keren na kapor kila hikai na kapor kinong elap kinong keren ru kila keren na kapor andai tin jong blai dai
kadang yai thmai na ko ke si sipat kat bang nang puli kat bang nang puson bleu nang alam sisu ingi ba kalong sisya ka park siar ka par mau kodor ka ba kat bang nang ti kat bang nang persitom katang nang syam ya ki ke jing kodor jongka ke jing jeliu ko jongka te nama kata kelong ka baar bat kelong balai jong ke kitab Genesis laban penmi sibun teli ke sermon tang nagini ke atli kelong laban penmi de ke hajar ke sermon đây cái jing thao yo brio cái jing thao cái perthai cái dur cái jong belai hangi bat kom tar ter han rei ngan wara hani cái miet kom tar tang ya cái summary na kan ngai kan ai pa cái jing kai nam ta jong abadung pi kum cái jing kermen kum kata cái jing ka bangidon nama ngitip ba belai jong ka bible đây belai bala penpa la dia ling ba cái jing tho ka balong ka tien cái jong u belai dai uba belai uba keren daga juk ke message daga juk ke kubur la kalong kitab Genesis ane kalong kitab Matius ane kalong kitab jing penpau dugum juk kata ke kubur kabang i kabadan ke jing dai kadan ke connection kadan ke jing dai nado ke basdang hado ke bekut bat ngim i ya kata ke jing per ngim i kata ke jing ya tengkho ke jing per ha be dai bat kan ke kubur kata ke dai ke kubur jong jing it te kata kadang mengi i lingba ka ketien ke jong blai walada la pendep ya ke jing tho ya kini kitab baro ha ka bible le pendep ha ki khat san spa snem ke simpor do khat san spa snem perkhat no khat san spa snem kamdai ka balengkot ke po dai si spa snem ro ka dai ka belajrong te khat san spa snem Moses bela tho ke kitab Genesis but hado ka spa snem ka benkong bau Yohanes utho ke kitab jing penpau kalong hado khat san spa snem te Moses bau Yohanes kemi itu iwe ma u Elijah ade nganong u Isaiah dai bat u Lukas bat ka gospel ke jong Lukas dai kemi itu iwe dai unong tho ka gospel ke jong Lukas de handai kumnu pat ka jing tho jong ki kaya biang kaya bet kumju hi kombala thmu ka ba penpau ba ka Bible jongi kamdai ka bawan no brio kadai ka bawan no blai kadai bala persat no sim do blai bar kadan ya ju ka kubor kada de ka kubor ka jing it ke jong blai nang ta jong aba jong pi but let's say dan abdeng jongi ki ba ngi sngo ba habang kiran ka pop si ka pop ka jing man but habang ipai ka perthai ru dai ngi ibe tangi kambun hi ngi ibe ki jing sneo dai kiran ki brek yong ha ka kot kubor mta pi pe dai dai pau nak hispa ade ki kubor ki basneu tang si pau le se ki kubor ki bah no dan ki bang pra pau ki kubor ki basneu ar pau ki kubor ki bah te dan ki ang thach ki kubor dai hi pe ha ki kubor hi pe ha ki ai ki khoi ki kubor ji sneu sudah berkhoi rai tong inem perkhat sepang jong kita madang don hi ki jing bharo don ru ki bah don ru ki bangila man i bagadang don ki jing ba dang don ki brek bah dang don ki break bawat du blai dang don ki break ki ba shifting du blai dang don ki break ki ba excited kumno ban ya dang kat ba blai dang ngai scam ha ga jim jonga ba jong phiru simet ngi don hi ga jinga inti ka balong kum kata dai ya excited bat kene ka pop ka persang ban rung ban yale ha ga jim jongi jing pensoi dai ki kai ki jing pensoi ki bawan ya persang ban excited kumno ban job kita baro de hangi le se kala ban long namlong ka bala dai kan mau how Chris kalong kabala tang ni pej agni kabenta komno ngin sa ya poi sakata kabenta nagni ka arli ka lenong jok kitab Genesis atang pule ka we be khot kalakut no tang kapor ni kapor ni ngan siwana tang ki summary kanang bangila ban UAA nang ni andang ilami nagni ka jaka kitab Genesis nong ka baar ba nong kabalai kabanengkong i ba ubelai ulat thau yo brio ka jing thau ka jong ubelai yo brio kabar ngi kaya thu ru sapang kakpe Eden kabau blai ulabu yau brio bat kiwei pat kijing thau bau blai la thau kimrat ki mereng bat kumtar den natang ngi ka balai ya ka jing hap no ka jong brio ha ka pop ani ka jing rung jong ka pop sya ka perthai ka jing rung ka pop sya ka perthai nata ka basau pat ka dai ka plan ka jong blai ha ka ban penim pat ban siu spa no yau brio ha ka perthai to kamar ka benengkong ka jing thau ka jong blai yau brio la thau yau brio ong ka kting ka jong blai ha ka dur ka jong uhi ublai la thau yau brio ha ka dur ka jong uhi
Ublay bau tau ye kiwe kijing tau na do kasi ka banengkong hado kasi ka basan wang tolong tolong ki keluar kaset benang ki bakum no kuno ki keluar ki no kuno ki met benang ro tolong ki lalong hado menta ki scientist ki dang wat yo let's say na ki kendai teli ki planet la bendan susu dan ki ong balalap susu ro la bendan de ki spa teli ro mlam tip ketika hau mo kejing mayan juga hau berkhoi kita ki met benang badan lagi dan kumno ro to ngintip ba kita kidai ki bau blay ula pelong kita kidai ki bau blay ula thau ndai ba thau briu sulap ya kai bala thau blay mo ndai baro kidai ki bau blay ula thau tenalor kini ki bau blay ula thau da bau suang da ka tien to long ila long haga si ke ban riu blay wang to ngien ya thau yo briu haga dur ke jongi nong ben kong rekat ba riu wang to ngien thau no yo briu andau blay ula pen biang baro dai haga ta ka jing thau ke jongu dai ula pen biang ye kal ula pen biang ye ke si ula pen biang ye ki jing don kam baro na kam bau briu nem blay wang to ngien thau no sai briu dai to laพิธีดอกคานะโยพี่กว่าพิธีตะกบเอ็มพี่กว่าบันโบได้พี่เป็นเบียงชะกอมนะพิธีชะกดอกคาผมเนาะพิธีร้อนเบียงชะกอมนะพิธีชะกดอกคาพิธีกนาชอบพิดันกิจกรรมบันโบกดอกคาบักันเอ็มได้มาเดี๋ยวเบลจงีรูอุท้าวหากจิงอินเทอร์เน็ตbalong kum kata dai anda la dap thau baro tipu ni ubriu udan kame gal air di ubriu dan kame ke jing syai ke jing shit usabo ubriu jayu la dau bleng thau nong ubriu le kum tan mau tip ba dai un sa thau yau tau jing thau uba kerpang na ki ba kerpang tam ha ka ba ublei udan ke jing thmu na kam da jongu ndai bo blei thau ubriu na ma bo so kunja bo long marwei dai ublei ju kunja boleh dan kami ro yang ingin tahu, hari boleh tahu nama udan kajing temu kejung. Dai, de la tahu yu brio kumno, la tahu yu brio ha kadur kejung boleh. Ngelak hikai anget pilak kan mau ro, malah dan ro kebayar jukran, ba kadur jung boleh hanga berpi kamdai kani kadur kemat. Dai, boleh nomlong kadur janga berjung pi. Boleh nomlong putu kadur passport size. Pi mi kadur lejong pi hagi dur, dai hagi dur hagi mobile jung pi. Kiwai ki kadur kejung pi. Đây là ngai khmut đây ngai sendam ngai yong ngai lie ruk mau de gibreo gi bi kata mo ani stang lada pi ba ga yet pi sendur gi mobile lagi mo ki dur ki dar te kam dei kata ka dur ki jong blai ka dur jong blai ka keren spangai ka keren spang ka jingla ka jong blai ani ka jingla ka jong breo ban ya dei baru blai keren spang ka relationship mo keren spang ba ubreo ula bandon ka jinga dei badu blai Boleh kelam ang bangan dan kejing day bau hati ne bau sing la ne bau kla ba kam ter wangan dan kejing day tang bau ne ujing thau na mala thau yu hagadur kejong boleh hi boleh wang to ngine thau long ko boleh yu kuntu wang to ngine thau bat no boleh wang to ngine thau kani ka kren spangai ka kren spang ka jing long lai how we boleh kan mau ka bible ka kren shai ba boleh jong ka bible boleh ubalong pa boleh ubalong hon boleh ubalong musim bakoi Wang ikut agak tian pareng ka Trinity ka jinglong lai away ka way pui ka jinget Kristan ka doctrine Kristan ka jingi kai jong ka Bible hi ka dai bet ni don kam ban ngai bo blei ulong pa blei ulong kon blei ulong musim ko kini lai ki long ha way blei kem dai lai tli ki blei dai way blei ha ki lai tli ki jinglong ba ki jing terekam ka ba mo ulong Kadur jong bleh hingi ka kren spang ka jingla jong nga ba jong pi jong ni ki breu bo bleh la thau ba ngi la bandon ka jing dei ba du bleh wat ong bang adei unong pop kum nong ani dei bo bleh dei han dei kan mau bleh kwa ka jing dei ka jong u nam ta ba ngi ki breu bo la thau